Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka Seng Khasi Kmie ka la phah shithi dawa pan map na u Archbishop jong ka Nongstoiñ Archdiocese, West Khasi Hills District, namar ba ka don ka jingpyndonkam bakla ïa ka jingrwai jong ka Seng Khasi ha ka sngi leh Paskha jong ka Balang Katholik ha Umwahlang Parish, kaba long ha ka 20 tarik u Ïaïong 2025 ha Saint Francis de Sales Church. Katkum kane ka shithi ba la soi da u General Secretary jong ka Seng Khasi Kmie, u Rangbah H Marbaniang, u la ong ba ka Seng Khasi ka dap da ka jingsngewsih ban ïohi ba la pyndonkam bakla ïa ka jingrwai jong ka Seng Khasi kaba kyrteng La Buh Bynta, namar ba ïa kane ka jingrwai la pyndonkam khlem da pan jingbit, bad nalor kata ki kynhun kiba shad ha katu ka sngi ki pynkylla ruh ïa ki kyntien jong ka jingrwai, bad kane ka jingleh ka long kaba ktah bha ïa ka niam Khasi. Kane ka dei ka jingrwai kaba la rwai da ka Seng Khasi lyngkyrdem kum ka dak ka jingburom ïa ki longshuwa manshuwa, bad la pynrung ruh ha ka kot jingrwai jong ka jingrwai Seng Khasi ha ka nombor 142 bad ka page 173. Ha kane ka jingthoh ka la ong ba kane ka jingleh kan ïalam bakla ruh ïa ki paidbah. Kumta ka Seng Khasi Kmie ka dawa na kito kiba shad bad pyntem ïa ka jingrwai ba ki dei ban pan map namar ba ki pynkylla be-aiñ ïa ki kyntien ka jingrwai, bad ki nongïalam balang ruh ki dei ban pan map namar ba shah ban leh kum kane. La buh por ba ki dei ban pan map hapoh ka taïew banyngkong jong u Jymmang 2025, bad lada kim phah ïa ka shithi pan map hapoh kane ka sngi ba la buh, ka Seng Khasi kan ïaid katkum ki lynti jong ka aiñ.